ai ngo yutra ye ke jing penyo ke chung play ke ne kalat ke ne kabu ke bakrang yang ha bangan yo banwan shifi ki kon ke chung play ke bang ban snap an pe ye ke tien ke chung trai plain ke khu yi fi ke ne ko por hang no pidon priang sngop ha yi fi te ke kerteng ke chung Jesus Christ ngodon ban ye bantang bat pi ke we ke bantang ke ba kong san ne ke tien ke chung trai sipang ke jing em ke chung pi bat ke yeng ke san ke chung pi bạn cái đừng ngất khăm cái đi cái tiền trong trai căn long cái chân hikai cái chính cái khu cái bậc khao e cái chân bậc chân pi bạn pin yo cái chính sốt cái chính cái bánh hay cái chính em cái chân pi hay cái yeng cái xem cái chân pi đa cái đi cái chân hikai cái tiền cái trong trai cái tiền cái trong lê cái khu bò cái bằng ai pi mình trai cái long cái yeng cái bậc sốt what happening jong cái chính ye kendo cái bậc bon jat hay cái chính em cái riêng cái bậc sốc cái bậc kemen what là cái don hapdeng John cái jing ye kendo cái jing ye xem cái bậc bon jat hay cái jing em cái jong u lên đi jong ka cái khôn cái jong u play cái qua ban kren này kita ngap ha kum no pinyo cái riêng cái bậc sốc cái bậc kemen wala pidon hasibon cái jing ye kendo cái jing ye xem hay cái jing em cái jong phi lên đi hay cái riêng cái xem cái jong phi kaspang kaburam kalong kabadon kam man kapor silenter riga dong ipiki kuon ke jengu play kam da shong e hakaspa hakaburam ban yo ya gada ke yeng ke besuk ke bakman kam shong e hakaspa hakaburam henry ka shong bet hakajing haki sardot jang ke jing ya dai jing mot jang ke jing ya it jang ke jing ya smuto jing mot ka jing ya it ke ba klem arsa ban yo ya ke jing ke sam ke ba kot ke ba kya ke ba suk ke ba kaman ka shang ha kata ka jing ya dai jing mot ha ke jing ya it ke ba klem arsa kini ke betane ke tien jung trai nga bang kwa man pen i phi ye kini ki lightly ki nong rem ki bas kam ki ba pidai ban tip kum ki long yeng ki long sam ki kon jung play hang no pidan pi pe ye ne ka tien ju trai da ngap ha bat da long jingker khu no say ye ki we sam lem shi ki we ba ki we ro ken yo mat ye ki jingker khu ba no trai kum no pinyo ye ka yeng ka basuk ka ba kaman ka ba pia dai jing mot shi tanga shi long shi kon shi kdi si yeng si sam ngadon tang lai teli ke bangan pen ip ke ni kilong ke ba kong san bar ke ba kong san ke balong kum kita ki mau bersio ban pen i ye ka ja ha ke yeng ke jong pi bat pia bam si yeng si sam dikini ki lai teli penamla ban pen kenria ye ki lai teli ki serdot ban te song ye ke yeng ke sam jabi ha ka long yeng long sam ke ba riu blay ke ba sok ke ba keman ke ba dap ke ba shlei tongan pen ip ke ba ningkong komno pille kabaning kong ka tengah kan ik buram yelo tengah haki pon baro ngap ba ban yo ay gada ka yeng ke besuk ke kemen ke ba ye dation mot ningkong ning shap ka long kimi ke ba ka tengah jong tengah ka long kimi jo ka yeng ningkong ning shap la da pi dation mot ma pi bat u tengah ka tengah ki kun le ke la khia ke la ba katengah kadaiban it lani buram yo tengah jangpi ship lenter haki por barwa om dei tang lada yo pisa bonulak tengah jangpi lada yo pisa khambon pi it ngadong pi kata kam dei ke jingit ke bashisha lani lada unya lam ye pi teng teng shani shatai unya tit jan ye tit nap ye pi ye lam restoran ye pi ye lam di shai pi ye lam song shao ye pi ye lam tit momo ye pi lani kumta terter lani haba tit jan tit nap ye pi lada pi tang lada yo pisa shibun lada unya lam bam shao ye pi ye tit jan tit nap ye pi ngadong ye pi kata ke jingit ke diga jingit ke ba syukor kam dai ke jingit ke ba shisha ke jingit ke ba shisha kom kalong kimi ke di ban ye ke utanga kalong haki por baro lada don ne bom don ye buram yalau jong utanga
Lada pinang ban iet ban buram ya lo jang utanga ngadong pi ki kun ro kinang ban iet ban buram ya le ki tengah. Na marbing juyo i kani. Teng ka tengah yo tengah kam junang ban keren iet ban keren giktin dan akor dan buram ban iet. Keren giktin jartap giktin ki bomdei. Giktin ken me ken pa. Giktin ki bomdei. Keren yo ulok kumusakri. Pi expect pada bagi kun kin iet kin buram yo kupa. Gumno kin iet na markiyo. Ngo barabor giktin ke pikiran bapi. Kum ka kami jong kayi. Pim junang ban pen iya kata galenti kumnongan iet ngan buram ya utengah. Lada pi iet ya utengah tang lada bit na biang mat pilong ke bersyukur ai kejengem. Kemot pi iet tang lada biang balaram biang onom iet. Kadang ifi lada pilong kum tang mot pim biang ba pi pidon kam ban kela kemot. Wat nam kemi lenti piyo ai ke yeng ke besuk ke keman kejengem kejong pi. Kani kani ke banding kong ne ka ketian ke jung utrai pidan kaman snow tu bha ye kani ke jeng sisa ne ka ketian ke jung utrai pinepet ne ke siti ke jung Petros ke siti banding kong jung Petros ke lanong ke balang de khot ke banding kong ter ngan puli ka ye sha ban nga nget kan long ke jeng hikai ke ba krau ai fi ki long kemi ba pinang ban iet ban buram ye la ki jong ki tengah ki jong pi ngap kebong kom ni kum jo pi ki kentei to da pen ko ngo ye le ki tengah la ki jong hi balada ki nu ki nuro ki bom ko ngo ye ka ktien ublei enda yo pen nget ye ki ro klem kata ka ktien da kata ka jinglong jing em jong kita ki kentei ele khot ke ba lai ngan puli Henry to ai bakan long utengah ubalari jong ka donut bahaka jing pen ibha ka bom sep John ka mensiam ba jamnut bat ba jar ka balong ka khamat ublei ba kordor na markum ta men shandai kita ki kentei ba khuot ru ki ba jup kermen ha ublei ki la jupen ibha yelde da ka jing pen ko ngu yelde haki tengah la ki jong hi kumma kasara kala kongo yo Abraham da ka ba khot ken rat yo ki khun jaka ba ki long kumta nga kwa bat ong yu fi ki khun ke jong play da ka de ka ktien ke jong utrai ki ken thei ken nang ban pen ko ango bat ban iet ban buram yo lo jong utanga om ban pen itanat da ka bar skup da ka basem da ka bata ai bro da ka ba beauty parlor ban ko por da ka ba deng ki so skor da ki ksier ki ksa ki jan kinet ke barem dor kan ong pi ha utanga jong pi ka khanta ka khlendei kan ong pi ha utanga jong pi ka kom ke jingi kai jong ka bible ka long ka jing pen ibha da kata ka jinglong jing em ke ba khuat ke ba bha ke ba snor ke jing nang ban pen ko ngo ke jing nang ban buram kata ka de ka dur ke ba bhabri ha utanga jong pi ko ki kentei pidon kam ban smutu ye gane ban yo ye ka yeng ke besuk ke ba kamen buram nang ban iet yo tengah haki por baro lem kumta ke jing nang ke jing bom nang jepi ban iet ban buram kan pentai yo tengah ban wan yeng bat kan penlong kam kai yo wala da ubharu don ding bong men shwa ubhau tengah jo kan tapat ula le kumta ula yai parlok ula dikiat ula kumta ula im surak ngan ong pi teng ki dei ki kentei ki bom nang ban iet ban buram ka penlong ba on nya ban wan hai kun ke jong blei ke step ke baning kong ke ba pidon kam ban sngu tu kalong ba ka kentei ka nang ban iet ban buram yo tengah haki por baro pen i ke jinglong ke jing em ke ba khuat ke ba sngur ngan ong pi da pidon ni ke jinglong ke jing em ke ba khuat ke ba sngur la da ulak jong pi umut ban don de ke wi pat ke jinglong ngan ong pi tang ba un yo i ke jinglong ke jing em ke jong pi un kala ba un i ye pi ke ba ar kum nu pinyo ye ke yeng ke besuk ke ba kemen hai ke jing em ke jong pi hai ke yeng ke sam ke jong pi ngap ha ke ba ar utengah mending akren ya ke tengah mentang akren utengah un i bat buram ya ke tengah bat un snu to lamru ya ke tengah haki por baro nomor ke tengah jong pi ke dei ke kiu ba kham tolot ong ke bible ban yo ye ke yeng ke besuk ke ba kemen ke ba dei jingmut urang ba utengah udi ban sutu lem ye ka tengah ban i ban buram ye ka karo kadon kam ye ke jing i jong pi kadon kam ye ke jing buram lem ke jong pi
Snutu lem ya ka. Snutu lem ya ka hai ki par barot. Kum ka kiu ka bakam telot ifi. Ye ya ka buram ya ka ai buram ru ya ka. Namar maka ro ka dei kanong yarap lem kanong shan. Kanong ai buat ai mesim lem ifi. Lada maka kambiang piro penambiang. Namar kata urang ba udan kamban snutu ya kene ban ie ban buram ya ke tengah. Yalam di sya teng-teng ya ke tengah jumpi. Ya pen song sao teng-teng. Ya pen thiet ya kenu ke babang ke tengah jumpi. Ya pen thiet teng-teng. Ai surprise ki jan kin ne pro teng-teng. Kam ta me ge ski bat di jong i li le surprise ka kana ie ting e ifi. Pen pau ya ke jing i om tang ha ka por badang samla. Kadang pi ke jing i kam di ban belat. Ka di ban continue bai na ka por na ka por. Namar ka jing i na do ka kendau hadu baneng kam kot ke jing i. Kiwi baro kin kot rika jing i kam kot ha baneng ba ka kendau ka dei ka jo ka jing i. Dei na ka daong kadang pi urnang ba udan kam ban smutu lem ya ka tengah da ka ba i buram ya ka. Pen kemen ya ka ting-ting. Da ki jing le ke jong pi. Pen kemen ya ka. Shong lem bat ka. Namar ka Bible kong namar maka ka dei ka kiu ka bakam tol pedepek. Na ka ktian ka jong bre na ka shiti ka ban kong ka jong Petrus ka lanong ka balai. Ka di khot ka ban nyo ka ba ong kom ni to kan puli ka di ka ktian nyo troik bong. Ko pi ki shenrang kum ju. To da shong lem bat la ki tengah. Kat ba kum ke jing tip ba. Da ka ba ai buram haka. Tengah kum ka kiu bakam tolot. Bat kum haki nong yo bentalem. Ka jing ai ke jing im kenang ia ka ban om pen pep no ia ka jing duai jong pi. Kani ka dei ka ktien ka jong utrai. Pi ki shenrang ru kum jo ia ki tengah ka jong pi. Da shong lem bat ki. Ha ka jing tip baba. Da ka ba ai buram ia ka kum ka kiu ka bakam telot. Kenang ba ye ki jing duai ki jing long ben sim japi en am pen pep hayeng asem ki jing duai lada pimnang ban iet pimnang ban pen i kata ka jing iet ki jing buram urang baru ngarong pi teng teng pinam la ban ye duai lang bat kalok namar kala mong ifi musu tenat shu ti din kata padai bang shu ban ye duai dari da pinang kumurang ba ubasta teng teng pen i ke jing i om ni tang si pen i da don ke mesim ba i buram ye ke tengah namar ka de ke tengah balai te jutang hakamat jung ubreu hakamat jung ubrei i buram ye ka pun cipang i sms cipang wadam sms ki wei wadam lei pun ni ki wei pun ye ke tengah di kwa phone sms ye ke tengah di kwa sms ai video call ye ke tengah lebih kwa man ai video call pi jo yo i ba bon ke berim tek ting teng dalami na yeng kila pen bun kam shane shata la pen bernia phone kai shita kono pi ka jingle kai ja pi kan ja ga we ga sngi ke jingle shisha kwa ai video call lang bat ki we kanam lang be jungu blay sai tanam shong khop ko ma ga ji kai ne go por pi kwa man ai video call ai ga tanga jum fi kan walam shibon shisho ke jingin kanu sngo comment sngo dik kabalai kumno pinle ba pinyo ye ga yeng ga besruk ga bakamen ke jing ye smutu jingmot apok ke yeng ga samdepi namar nang pi ko jong blai kam shong e ha ga jingbit ke jingbiang ga spa ka pho ma ban yo e ga jing suk ha ga jing sem ke shong e ga jing smutu jingmot e ga jing nang ban ye i ya buram i we ta pidon e ga spa ka pho ro hande la pim don padi ke de ga jing shanya ga jing ga nang pi an man toy ri ga ta ma ro khoi an la ban thit ga jing pi om la ban thit ga jing ban la ro ban di ya ka namar ke jing iet kalau ke koridor hadu kata step ke balai kumno ban yo ia kata ke yeng ke besuk ke bakaman ngakwa man ong ipi ngap pi ki kuon ki kti kumno pi dei ban le ki kuon kin iet buram ya ki kimi ki kpa ki ba shisha ngabu de ke kin tien ki kuon ki dei ban iet buram ya ki kimi ki kpa ki ba shisha ngap ki ba shisha namar ki donro ki kimi ki kpa ki bom shisha ki bom nang ti ban yalam ki kon ki kti ki ba yalam kalaban pen i ka akor ka basniu ha ka jing di kiat ka thok ka shukor ha ka krensi krensang ha ka bi ken me ken pa ha ying sem
Hakaba bom nang ban yalam jing seng bom nang pa di ban peti geleti ba ha no pi da pokongo itu tem long kre ki khon gikti kongo igi kimi ki pa ki ba shisha ki ba yalam ya ka lenti ka badai ya ka akor ka badai namar hakum gini gisni changi ngang pi ko ki khon ki don ki kimi ki pa ki bom shisha ki ba kran ki ki bom long ki ba tau ke jing ka ja ki ba tau ke jing ile ha po ying po sem ki ba pen ki akon ki ba sniu ye ki kum ki tang kham ong pi ban ye ban ko ngo ye ki to phila ban ye ki ri ban ko ngo kam nam dei namar chubu ke dia lam ta sha ka ba sniu ban pen thok shi ko pi wat nam ko ngo ban kren ban khang persai pi ban le jing seng wat nam ko ngo ban khang persai pi ban puli babel wat nam ko ngo namar kam dei ke ba ba Riko ngo igi kimi ki kpa ki beshisha ki badon ka dur ka chungu blay ki bayalam ki pi haka lenti ka hok ka jeng shisha shaka jing kala ka bod ko ngo buram i ki nabar ka ktien jong blay ka kran shai na ka shiti ka jong upal shagi na Ephesus kala nang ban rio ngiang la landat bar khoi igi igi khot igi ktien jong trai ka bong pi ki khun ko ngo igi kimi ki kpa hau trai ngap hau trai ka bomot kimi ki pa ki bishisha ban nom pen thuat iki ko ngo iki ban yo iki ying ke besuk ke bakamen ke badap de ke buram ke jong blai ki khun ke dan kam ban ko ngo man ye trelang ban ki kimi ki pa ko ngo ye ke jing ptha ke jing sneng ke jong ki ha ka akor ke buram ke bade le ye ke e be ki kimi ki pa ki ya lam ye pi ha ba ki kedo ye pi ke lenti ke ba ba e ban puli ka tin chong blay ban lech ki jing hikai ki ban study ban duai ban tips ni ban kre kot ha ban im ke chim ke ba khuat ban am dei ban panon kam ye ko fuon chapi am dei ban le ka do de ka basni ha ba ki hikai pi ke lenting ban kongo ye ki pada ba pin le kom ta pin te ye ka yeng ke sam ye pi da ka buram ke ba scam ke ba klan ke jing long ka we blame ker kui pi dengan de ka tin jong trai ba pi osno kan mau ni ki lai tili ke ba ki mau bersiu ban penyeng ye ke yeng ke sam ye pi ke ba dap de ka buram ke jong blay kan mau ka kan thei kom do ke de ban le ka long ki mi che ka yeng kan mau urang ba kom do de ban le kan mau ki khon kan thei ba charang jo ke yeng sam kum do ke de ban le shim ye ke de jing kai blame ker kui ye ke jing jo pi ku blay shibon hang le pi don pi kwa ngan dwai na kan da jong pi ke ni ko pon nget u blay pen kya on pelong ye ke yeng ke sam jo pi ke yeng ke ba dap de ke jing kemen de ke jing suk wat la pi don ha ke jing ye ke no ke ba bon jat ke jing bom biang ha ka bala ke ski ha ka kamai ke ji ha ka jo ka kot de ke jing ye iet ke jing ye buram jo pi kan continue ba yeng ke sam ke jo pi si sien ke ski u blay sakar khu yi pi si ka de try gar khu ngan duai da jong pi try jisu ga duai ga di khon me try hang no ba ki don ki sngo ki snap ye ga ni ga ktien ka ba em ga chema try nga duai me men ri men sumar pen yo ye ga yeng ga ba kwat ga ba khya ga ba riu play ga yeng ga ba shapting ye me try ki yeng ga ba don yo jisu ha ga jing em ga ji try pa ba ye wala ki jing ye ka no ga ba bon jat ri me long play ba pen khya ba pelak ba dap ni ga jing don kam ji try le ga kerteng ga jong jisu ga duai ga pan ba ga ai ngo ye me try amen amen play ka ku yi pi ngin si sempat ha ga wei pat ka kubon ka video amen but amen